Parlok kene kajing ithok khana kadeha pedang kajing syirkhai bat kajing it kabare kabal ai kerteng da jildat terus lene ka jutang kser hakane kajing ithok khana kidon u Julian Vane ka Elena Rossi ka Bianca Valenti bat u Marcos te perlok mentaklam penslam show yang inyai no syaka story kal air hakane ka kamera ka kanja bat ka thanam da ka jingsma ubi bat da ka wan ka baremdor Henry na ka bentau Julian bat ka Elena ka perthei ka lakim bat ka yeshong markmat kumba ka por ka lasange hakata ka por u Julian lebo ye ka kti jong u ka baladon ye kidak tatu sya janjong ka Elena pimdei banwan hang ne Elena ulaong ye ka da ka ktin ka bajem kane kanyam kamdei ka tamasa kadei kanyam bantep ya kita kibriu baro kibamdei na katakayeng walanti ka Elena pad kam septeng satya ya kata kapet bet hakikmat jong u ngam septeng ya kayeng ka sem jong phi ko Julian ngan ya septeng penban ya ka e ka bapila ban kala lada pidang sa hakani kayeng hadin jong kipat la yeng ka Bianca kabala pet tau yaki kabala phong da kita kijan ki basau kibalong kum kadak ka jingma yaki omdan ka jing sngo bishni omdan ka eke ka jing sngo ka bad kumwei Henry tangkani ka wei bayo ba ka Elena kadai ka jingma ya kalawei jong Julian u Marcos pat u badeu para jong Julian u balayang mar persya jong ki badang ab lapa ya ka kti jong u hapok kata ka sop ti tak sudu jong u knang bu unyo ya kata kadang kanai kadai ka jutang ksier hapadang kata ka por ka balalait no bat kata ka por ka bansawan bat ka balajan pai kat ba kita kinong pud nong tem hangta kilas dang ban pud ban tem u Julian la panjan yalade pan kren pasyo hakiskor jong ka Elena ulong ya kata kiktin ke bajem ladang imino na kani kajaka menta kamit ngimla syo ban van pai pan ngilalong kum kiksoy nadok ka por ka bangin bo ya ka kachat jongi syabar jong kani kajaka ka Elena pat hakata ka por kalabat ya kikti jong u Julian bat kala tho hakikti jong u ya kini kiktin kumta ladang ilong kita kiksoy yang inilong rengkat bat ngin mino na kani kajaka parlok ya syak ban skap ikini ka story na masya kmat pintip ka e kaban jaya ka Elena bat ya Julian nadok kata kapor bakin mi na kata kajaka kanipat ka de ka jing padre jong Julian bat ka Elena hadin bakilami na katu kajaka le nyam jong ka yeng Valenti hadin katu ka jing kren pasyo jong u Julian ya ka Elena kata ka jing sawa jong ka Wailin kelas dang bandat hapok kiskor jong u Julian kumba ka de ka tari ka banep ulakmi biang ya ka kmat jong ka Elena sa shisen pad ka khamat ka baula juyoi tang ha ka jing pos new jong u hakapor ka ba uthia te hapok kata ka kamrapat ladon kata ka jing shongshit namar kata ka jing lenyam kat bau Marcos pat ulas dang ban kan ria ya ka kejat jong u mien pamien bau unyo ban van serum u Julian ulotip palada Marcos ulas dang ban kan ria kamud ulyo ya ka hukum na ukpa jongki ubadei udon Valenti ubasyong haka kamra ka badon hajrong bar ubapet ya kita ke baro lang bakijit khamat ka bayong jong u ngin omlet na kata ka jingkhang ka bana khamat u Julian lakren pasyo ya ka Elena ka kti jong u kalabat skem ya ki kti jong ka katba ka Bianca pat kalpet tu ya ki bat kelas dang ban rekhetu ya ki hakata ka por ka Bianca ka balapong ya kata ka jan ka basau thaba kala pandrong ya ki kijat jong ka syau tau nong rawan kala sim ya ka klat klem de pet ya tau nong rawan ki khmat jong ka pat ki pet se syak Elena katib ba ka Elena kadai ka nong thok khubor pat katib ro ba ka Elena kala don lut ya kita kikot kisla ki bala ban penpat ya kata ka yeng Valenti barok kawe te kansan hakata ka por u Julian le penlip ya kata ka syarak kabdon hajan jong u bal ring ya ka Elena sya kata ka lanti bakin lait no kabahadin jong kita kikenro balaker da kita kijan ki barben kajing dum kalawan bantam balayok sngo satang kajing sawa jong ka sopti jong ka Elena hakata ka kamera te hadin ang ta u Julian le penrung ya ka Elena hapok kawe ka lanti kabarit kabalait sya kajaka bo uwan kajing sma hang ne kabasngo dngim kajing sma do bertha bat kajing sma jong kiding ki balarim Julian u Marcos labot na din jongi kailana kaliyatho yo uda kasur ka bajem kala penherman se makata kapor da ka jingteng ka bajur kat bakini ki arngut kidang pedyap na kata ka jaka kilarung lang bay kawe ka klaw
kabaladon ya karyet kad banadin jong kipan u Marcos ulawan pat ka jing sawa jong kita kibriu kibadon rengkat bad u kalanang jan u Marcos umde uba perta lane uba hala yaki Henry ude ukla uba thap mien pamien pon yo ban riem yaki teh ka bakado kata ka jing phet yap jong ki kilana kamla su ban phet teh kata ka por u Julian ula sange ula penyang ya ilana hadin jong u hakakti ka diang jong upat u Julian labat ya ilana bad hakti ka mon jong upat ula say ya kataririt ka baula bore hapok ka sapti jong u hang tau laong ngalade ban bam smai hakmat umot ukpa jonga ko Marcos Henry menta kamit pat ngan bam smai hakmat ka jing i jonga ko Julian u Marcos la pertaha kata kapor daga sur ka bas ngo trem bat ka bas ngo shirkei bat ulaong phimla ban phet na lakas nam kani ka kan thei kan yalam ya phi tang shaka jing yam ai ti no ya ka hanga bat ngin klet no ya ka e ka bajia ha kani kamit u Julian ha kata kapor la phai kitin em kata kamla banlong kat bangadang im ngan om IT ya ka ha ka kti jong ki we pat kibriu ha kani kamit ka khim khaj bat ka kudlat kalalap ya ka jing im jong ka ilana bat u Julian uslap ulos tang ban hap ha kata kamit bat ka jing syai ba pernai jong banai kalas dang bandum namar kita kil o kibarben kibalawan ka ya kata kamit te hade nang ta u Julian loong ya ki ilana baka de ban phetno na kata kajaka kam de shu ban sange bat ban paden pat kad ba mo upat udang yele persya bat kita kinong shon te kala japat kata kapor kailana kala kernga ban phet na kata kajaka bat kala phai la ka khmat bat kala khei pen ban kata ka jinglong jongka kabau Julian umpat juyoi menno ro bat kala ong yu ngalade ban tho ya kata ka khobor ka pakhado shwa bangan wan chaka yeng jongpi bat kala tho yu ladang ade ban yap menta kamit rengkat bat pi ka yeng ka sem jongpi ro kan hablang hapo jong ka jingtep te ha kata ka ju hi kapor u Marcos ro lowan kham hajan te namar jong ka jing i kasnam kala play u Marcos lowan yang hakmat jong ki bat ka dur khmat jong upat kabaladat tha kabai kumba umdan chu kata ka jing sngo para briu ula hella kata kapor Julian kasur ka basngo shirkhei bat ka basngo ngiu kabala pelong ya ki elana bakan khenyo ula yatho hangta ukpau laong balada phi phai no menta unmap ya phi Henry ke elana pat kadai bansa hangne katip palat ya ke baro ka jing i jong phi kalalong kum ka bi ya ka yeng ka sem jong i u Julian labat scam ya ke kti ke elana kita tu ha ka kti jong u kilaman kanja kumba kis ngo tho ya kata ka jinglong jingman ha kata ka por ngana mai no ya ka ko Marcos laong u Julian lada phikwa ya ka phidai ban yap pen ban rengkat bat nga te hang nepat kalas dang banja ka jingja pas ngosi te kansan ha kata ka por kabian ka kalami na syadin jong u Marcos ka khmat jong ka be itanat Henry kabala jabo pat da ka jing ngosi bad da ka jing bitar kala pertah kata ka por da ka sur ka jing bitar kalaong Julian ngala ay ke baro ya phi ngala bore ya ki kambian jong phi baro ngala pelong ya ki pulit bakin sngap jar ya ki kam jong phi Henry mentap leng kani kanong thok khobor ka bom don em kalawan bat kalapan pra ya ka ka bangilate bat ka ka bangilashna te ha kata kapor ka ilana kalapet ya kabayan ka bat mentapat om de syuk kum kanong shun Henry kalyo ya ka kum ka kantay kabala sya no bat kalaong ya kabayan ka da kasur ka bajem kabor kamla ban thet ya ka do nut phila ban bad ya Julian ha ka yeng jong phi Henry phimla pat ban bad ya ka do nut bat kamen sem jong u kabayan ka pat ha kata kapor kala bathai da ka jing bitar bat kala say ya ka pistol ka barit na ka pla sop ti saw jong ka bat kalaong ladangam yo ya phi ko Julian om don ka wepat kabala ban yo ya phi hakate kapor lai kumba kapor kala sange u Marcos la persyang ban mare ban kene ya kata ka pistol na ka kti jong kabian ka Henry hakate kapor ka pistol kala bathai bat ukuliw lami bat ka jing sawa bam hakata kapor kala ja kumta ka jing sawa kala sawa jam hakata ka jaka kailana kala kulon kram hamadang u Julian pat lalanyar kumba kamen sem jong u kala mi no na u ulabat yak ilana hakakti kasop tile jong ilana
kalasdang ban stem bat saw da kasnam kabajaw na kabmed jongka ilana pet nga u Julian layam rang ba hakatakapor ulabat ya kabat ulaong pimla ban ino yang ako ilana ngilakular banginlong rengkat hadok kabakod kilana kalapay laki kmat sa u Julian kikti jongka Kim Don Borsyo bat kalakta ya kakti jong u Julian bat kalaong ya u Julian kaino menta om don kamsyo pet no na kanika jaka kakubor ngaladeban pa si kapertay bat pide ban late no na kanika jaka hang ne keng kasngi ka jingdum kalatap ya ka jingim jong u Julian u Marcos ulayeng lango hangta ulapay ya katakasnam kabalatot hamadan ulas ngoto ro bakane ka de ka jingstang jong ka jingjot katakayeng Valenti tekat bakabian kapat kaladam pelup hamadan kalayam kumba kalabi bat kalabat ya laka jong kakli u Julian hakatakapor ulasim ya ka ilana hakakti jong u ulara ya ka kumba kadai ka kantay kabasting tam hakabertay siam lapet syuk ya Marcos lane ya kabian ka ulayat siya prang lang ba kita kikiper kibajar ngam bat menta kita kijingjar ngam kila kalalong kajing sngosi ulatep ya ka ilana hapok kakali kabaladon hangta kad ba udang penmi ya kata kakali na kata kajaka ulapay laki kamat siya kata kayeng Valenti kabaladon hadrong jong taulong kayeng kabapernay da kaksir Henry kabaptay da kabi kabadap hapok jong kata kayeng menta kamit uladaw ya kayeng uladaw ya lakalong yeng long sem bat udang ya le bat omdo pat ya kamansem kabauit hakani kapertay kajing sawa uslap ubahap hakajid jong kakali kalalong kumbasawa ki kuli kibawan ban penpra ya kata kajing Carmen jong u Julian lapen herstet ya kakali da kajing kerkei kakti kamon jong u kabaladon ya kita tu ulabat ya ustiring kad bakakti ka diang jong upan kalabat scam ya kakti jong ka Elena kabam Don Borsyo bat kabalat tulot lengay Elena sngap ya nga pimday ban yok tia u Julian lalanyar da kasur kabalapay upay ya kalang ba katakabang mirror jong takakali u yo i bak Elena kalakabrip ki kaman kasnam na kasyadam jong ka kalasapreng hadok kasap tili jong u bat ulaong ya ka nganap may no ya pi bapin kalat ngalapen sniu bat ngalabo ya ka jingim jong ha ka jingma tangbangan yada ya pi teke Elena ha katakapor da kasur kabarit kalapay ktin bat kalong Julian pensange no ladakin yo ya pi kakambha bapin kalat ya nga teu Julian pat ha katakapor ulanang penkiu syok ya ka speed jong kakali hadok siya pa asawpo bat ulaong menta kamit ngaday tang ubriw ubakwa ban penim ya laka jong kamensem sngap hang ni parlok pintip ka kabaw Don Valenti unle na mar katakajing bitar jong u yala ujong ukon u Julian habapay biyang siya katakayeng Valenti kajing sngap jar kabashir kay kaladon hakataka kamra u Don Valenti ukpa jong u Julian baru Marcos ulayeng haransan kabahadrong jong katakayeng ulapay ya kakali kaba u Julian ulanya bad bakalaja siya po ka jingdom jong katakamit te u Marcos para katakapor ulayang hadid jong ukpa jong u kad baka sopti jong upat kaladon ya kita kidaksnam nakajingkalon jong ka Elena u Marcos sa katakapor ulakren da kasur kabarit bad kabajem da kajingting yala ukpa bad ulong kilalay kukpa bad ulong ro kabian ka kalapenjot ya katakaplan jongi kalasiat ya ka Elena hakatakapor u Don Valenti ulapay kamat kikmat jong u kibi itanat Henry kibakya bat kibadon ka jingmut kabasniu kabashir kay bat ulaong ro u Julian lajet banlong nong syon jonga mentakamid lakular panpen praya ka jat ka kanja Valenti jongi tang nakabenta katakanong tok kubor Marcos ulaong khot ya kito kigan ngidey banlab ya u sywa unpoy hospital ladak Elena kayab u Julian un kalalong urat ba ubangimla syuk bantek lakam lada ke impad ka kubor jongka kan penjot jangi bat ya kayang kasem jongi kidai ban yap baro arngut hakajuk kapor te hade nang tapan u Julian leyo iya kajing syai kali na siya din jong u artali ke kali ke baliya sted kilabot na din jong u lakum kikso te hang ta ulatib bakine kim de kipulit
Henry kidai kibriu jong ukpa jong u kibalabot na din jong u te hang tao Julian labitar ba la syo ya steering kali jong u ba ukwa ba ka kali jong u kan hersted kat bala bayai te habala poi ha siteng jong katakalenti u Julian lapan phai kali jong u syakawai kalenti ai kijat kabar ben da kideng bat ki khlau ka kali jong u hang ta kalayai rumah namar kideng ki mau kibadon ha katakalenti Henry wat la kataro u Julian sange Henry yai penher ya ka kali jong u te haba kalayai kham jangai ulapoi ha kawe ka yingrit ha pedeng jong kataka khlau kane ka de ka ying ka baula thet re menswa nakabanta kasngi ka bakum kane ulapan sange ya ka kali jong u hangta badda ka jingkar ke ulara ya ka ilana ha ka kti jong u baula phet bandrung hapo jong kataka ying te haba kelarung hapo jong kataka ying u Julian lapan syong ya ka ilana ha kawe ka syuki ding ulasay ya ki tiar kitar bat ki dawai ki jan bat ki sapti ban sop ya kata kajing mansau jong ka bada ki kti jong u ulas dang pan khoi ya kata kasnam na kamet jong ka te ha kata kapor u Julian ulong koblay sngob pan im ya ka ula dua ya kata kapor une ubriu ubam jukan mau blay show na do bau dang khana Henry habau la syam ya ka jing e kabakum kane kum taulas dang ban ken mau blay bat ban duai habau la pai ya kata kajing mansau bat ya kata kajing pang jong ke ilana ulayam hangta omsyo kumurang ba Henry kumukana ula duai ba ula dem hakasya dem jong ke ilana ban duai ban yo ya kajing yarap tekat bau dang dem ban duai hakata kapor le sngo ya kikten jong ke ilana kasur kabalat telot bat ka bom don bor show kalakta yu bat kalaban na usnyu jong u bat kalaong Julian ngadon hangni wat ino ya nga te hangta kamen sem jong Julian kaladap da kajing kamen namar bolio sngo bakadang pai kten yu bat bakadang la ban kren Henry kata kajing kamen jong upat kalakun no hakata kakaliman hakata kapor u Julian lio sngo kansan ya kata kajing sawa ki kali kabalajan poi hakata kajing kabakidon te kumtahi u Marcos ro ulawan poi hangta baladon rangkat bat uro ya ke pistol kabadon ya ka silencer te u Julian pat hakani kapor udon hapdeng arteli ki jingmud jing perkhat ban eno ya ki ilana ban ile thama bat kita kinong shon lane ban sya ya kata kabakut rengkat bat ka hakata kapor ladangin phai pat sya Marcos hato Marcos unla ya kata ka e kabau kpa jong u ula patha badlo hukum ya u lane unsya ya kata ka jing i sya para bakan job ya u bat bo un penlaj im ya lau jong para bat ya kata ka log jong para jong u te Marcos sakani kapor uhaban jet ya arteli kini kirai hato un penlaj im ya lau jong hamen bat bo uhaban yap dalade nakabanta jong hamen jong u lane bo un ko angu ila ukpa bat bo un penyap no yakini baro arngut hapo jong kata kayi te ha kapatu parlok phintip ya ka e ka bo Marcos ulale bakum no ulele persya ya ukpa jong u nakabantaban pelaj im yak ilana bat ya u Julian te sngob halat ikini video bat subscribe yakini ke channel ngini kendo pat hakan expat ka ba phintip ka e ba ka bian ka kan le bat ka ba udon valenti unle ya u Marcos ngini kendo pat hakapatu kubleshput